The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. पुलिस आई हुई है बाहर और फायर कर रही है भाई. Hapadang ke jingmi ke Huri-hura ki nong-shong snong ke wei ke snong had North District ke jela Haryana bat ke kunhon ki Pulit na Meghalaya ha ke spoter leber arja arpun riu wei samla ula sya siat na kejat bat mensau jur ong ke kai pot kubor The Tribune. Laong bagi Pulit na Meghalaya kidang ra ya wei briu ubla kedau don keti ha ke kam Lute na ke ATM SBI ha Mylliem ke belajam mena ke praterik rempang arja arpun riu. Na ketegi jing Lute ki runar ki layok ban ra parat lai pusan lak kapisa bat kat kom ki video na ki kor CCTV laong bagi la thang ya keteka machine da ki gas welding kumta ha ka jing toket ki Pulit ki lalap chapang te briu bodon se jela Haryana bat hiar benlet kem ya u ha ka wei pat kal yang ki Pulit ki ladap kem ya ki briu ki bana jela ki bodon kti lang bat uniu briu na Haryana laong bagi Pulit ke Meghalaya ki lahap siat pen ma se sun ha padeng ke jingwan thom ki nong song snong da ka bakawang mau kinong song snong kila le ban pelat yo tu bri ubadang syara ha ki Pulit badai ha kete kepor bla siat penma wei samla na padang kite kinong song snong la dei do kuli bat ulaman saujur kat kom ki Pulit kenu district kene jingja kala ja hajan ke snong Kyrwoh hasurok Kyrwoh shabhadas kat bagi Pulit ke Meghalaya kidang ra yo bekedau don keti ubalatip kerteng kemu Rahul Khan ban wan ra yo u Meghalaya Rahul udai na kesnong Wajidpur hapo kapinang wang police station Hanu district balaong mau bah khmat hakakam Lute na ka ATM ha Mylliem yakabal register mukadama hamaunga police station ki Pulit kila ong bakila kami Rahul ha ka pratrik rumpang arja arpun reu da ka kunhon CIA na punhana bala ITU khamadin syaki Pulit ka Meghalaya shu laong bah ka por hinreu beje janmet ha ka por bagi Pulit ka Meghalaya kidang yat najan ka HR 93 dhaba ka surok Kyrwoh shabhadas road shikinhon ki nong song snong ka Wajidpur kila lumban pelat ya ubasakam Haka jinga Huri-hura ki nong song snong kila kawang ki Pulit de ki mau bat pen kolmar bat ki Pulit kila kam bah padang ke jinglong jingman bamla ban tek la kam shu namar ke jingya bon ki briu kumta ki Pulit ke Meghalaya kila hap ban siat bat ban yadaya la de haka te ke jing siat utarif na ka snong Kyrwoh ula sya siat na kejat balarai u Shanalhar Medical College ban yo jing sumar haka wei pat kalyang ki Pulit ke Meghalaya kila poi ha pinang wang police station bat u Rahul Khan haka ba ki Pulit ke te ke police station kila ai ke jing trailang laong bak video jong kete jing jak la sapriang ha kirin san social media ka bapen I bagi Pulit ki siat ha padang jing sha thom ki nong song snong kila kenno bagi Pulit ki penon kam palat ekabor hendai ki officer ki kam bagi jing siat ka dei kat kum ki kendon bala shim ban yada ya ladi पुलिस आई हुई है बाहर और फायर कर रही है भाई. ये देखो भाई फायर कर रही है बाहर की पुलिस. बाहर की पुलिस है. बाहर की पुलिस है भाई फायर कर रही है. दबादब फायर कर रही है भाई 4-5 गोली मार दी. Habatin, Paidbah ki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut ped ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya